Welcome to YouTube channel Aloysius Popong. Para nong shong shnong kajala kaway na kiseng sign himasima ni ka political party kabal kampaw ha kajala mikhalia khamtam e harilom khasi jaintia ka Voice of the People's Party kala ujor dak FIR persya ya umantri ka sarkar jala uba pet ya katanat puli puthi urakam e sangma jong kaseng NPP halor kajing suba bala bandai kajing kren punya perjat bendriu jong u hapreng ki khasi bat garo bat kajing kren kan tho persya jong u ya ki wei bat kabalong kom ke hate speech ya kabala yo asngau bala bandai mu u uba kren hakakten garo bala pen kelapat syakakten pareng ha wei u video ubala sapriang ba hakiran san social media hakini ki kandiat sngi loong balang ba uni u video le yo asngau ba u rakam e sangma ula kren persya e kaseng Voice of the People's Party habo ukren syaki pat ba harilom garo hakawei na kijingkan pat ba jong u daka baong bala daka seng VPP kan wan haka bor sensyar haka jalami khalia klempep ki pat garo ki basyong basa haki rilom khasi jaintia kin sa sha de ben bat sha nyong ben yakani ka jingkren jong urakam e sangma ka seng VPP kala ong bakamla man pediang yakum kata ka jingkren khana jong kat uni ubri ublabat yakata kadan menteri baru badai ro unong mi khamat pat ba yakani lepen shisha de uba pat scammer bo badai unong aktin jong kaseng Voice of the People's Party katkum ka khobor ka balami hakilat pathai khobor ka jala le sngutho ba kaseng BPP ka dep ban ai ya ka FIR jong ka persya ya urakam e sangma hakakat pratrik ujaliu 8000 arposaw da u finance secretary jong kaseng uba Dani Langste hakti jong u superintendent of police city jong ki East Khasi Hill district Shillong Mikhalia kaseng Voice of the People's Party lengbak FIR kalakar patro ikipor pulit ban tokit niya ban lap yakajing shisha la takadaine em kaba ukran shisha hi urakam sangma ha u video bal sapriang ban rajia balap badai shisha ka jingkran jong u hadin kajing tokit niya dakibor pulit kaseng VPP kan sadawa ya urakam e sangma bu udai ban her shuki si sendon na kashuki ba ubat kum u menteri bat deiro ban penshitom ye ukat kum ki kandon an jong ka IPC ti perlok khoble shibun ya ka pod jong pis ngau ha watklet ban like share comments ban subscribe ro ya on YouTube channel jonga nak banta ki wei pat ki video